Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Vice President Barim ka Khasi Students Union uba Dani M Karim hakasaw tarik naitung araja apun Rio ulai thu bekladan gihi espa an Shillong kibathi jaka jakasnong damesian wala hakani kasnong omdan satya emotion ladni udoyong uba Dani M Karim ulapan paw yakani habakaran nakajingli jingo ay kaying kasem jingmi iet spiliti lingdo langren hadin maka KSU kalapan tamay kinongket kam haubanay jiliw araja apun Rio. Hakani kajing lang uba akhriyem ulapan kan mau ya kajing wanra ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change ya kajing penbet tamai ya ka Environment Impact Assessment hakalay tarik leber aja upusan ba omdan kam syu benang pelong ya kajing pensngopay ba lada dan kam ban klong yu uranium nakasnong damesyan da kam mensim ka basokya kam dai ka singi kerpang yano ru akni ksnong bangi wanyu kejat akni singi Andre iwan yu kejat akni sngi bangi dan katau bani thu ya kayeng kasem kinong shong jong kane kathan laki medan hangiru ngatrai kilat pathai kubor di medan hangi kin penbana bakin pentip yaki kajengwan jogi hangi komong matan daga mesim ko basngokya kabanga shimet hi hakisnam ki belalet Bun senam mensua abang iket kam rekat bawa pol ngirwanyuk jet chani ngilai syong lei selok ben mi e baki yang kesam jongi kumno ya ke ke jeng bakla jong kinong ngilampat ba jong ke sorkar hak itu senam kak kendai spa prapunyo hakapor bakadang dan ke jeng ki ba syarkai ba shilong hapdeng ukun kasi baki karni pali hajo kaporu lawan kit la kumdo lai spa sau spa ngut ukar kamtam ukar Bengali au ukar Nepali banwan banyarap ya ka company USIL ban tenro daka ba penbit ya ki jaka kini than ban klong yo uranium kaladan kajeng kendo marmet kajeng i ki khmat ba kajeng terha hak snedo hagi dojam jong ki parari ki basa kini kisnong hagi ki por kiladon ki jengpang ki bakensha kiladon ki jeng khaklung ki bi khla hapadeng ki jeng ti ka bashu don tang sipor ngasong ban penrem ya ka tu sorkar ka paningkong ka balasya ka bal ailat kombai kren basi mene ngidon ki jeng ate kadai ka wei pat ka subject bagani ka sorkar ka panabar haiti ki por ladam dei badang ka jeng ki asngo kitram kum ki samla ki ba bodin ya ka bha kamiat jong ka jat ben riu ngasoban kitram shikat daye yom e hoping stoling do bam kwai dor play ubale yang rang ba bat ngan numjer karteng ba hoping ulayat nakawe kabanta jong ne gari ka bi jongi shakawe pat ban kersiu thia ki parari ban persya ya ka jingti uranium hagni ka jaka bat kaladan ka klipmat kaba uba hoping ulalet au chief minister jong Meghalaya uba lesi hatu porum da song thu ba ya ki jingma ki bami nakada radiation jong uranium mining bat ulayalam seni orang ba bat da bala poing ni ulong la de masngo bau uranium dan jikta ya ki imlang salang ya ki para brio ki basa markap ba katu ka jakapati bam sama me yo ni uranium in say pela de mayem ine perkat barsin letse insya te kat nang mi kisi kia ka KSU kala shimti met bat mensim ka bishithem ban yakun doyam ban weng ya ka exploratory mining hangni hapo domesian hagba khadu khatwai lala ban penkok mu shipor ya ka sorkar Meghalaya bahkan sange ban kinong trei nong kta
ke office of UCIL ru kalami no na Shillong ki bubun ki banta kala bu office phang hang tu bat khaddu e ka office ka kadan polai mukra bat ki lalum ki lalang no bat ki lali phai ki samla ki babot dia ne ka kam so yo thia sok ban ong ba kam don shu ka jingti uranium ha ki than ki jongi kham tam ni po domesian nang ba jenren bat ki be ki jaka ki pamar khap bat kan he ka jaka ka bangi yang mata hanrei ngan penken mau ni bakalai trek uleber jong snam arzat arpusan ka Ministry of Environment and Forest kelapas ya kawe ka amendment hapo kata kaan bakiong Environment Impact Assessment Act 2006 part D ngan kerentang ka part D ka boong ki don ki mar po kendo ki badan kam ya ka consent lani ka jing menjur lang jong upara marjan laka bahan na kamian banyak chakmat kawumut anchu ai nuksai badet hang ni ya ka public hearing kamut kum ni ba upara marjan ubumut pan khoj jak septik tang ju ka plasma dan kam shu bania thu ya ka dorbar snong dan kam bania thu shu upara marjan ba ngan pelat yak septik tang menta kamit ngan pelat dekat pamon namar kaladon ka an ka basya kani ka part di jongka Environment Impact Assessment Act ka ong ba nang ni syakmat ka bamut na du laitrik arajat laitrik uliber arjar pesan dan kamsyu banya lumpat ba banya persya ne kersan ya kanu ka mining hapo ki mineral bahap ka part di ka bakentup yau uranium ban thorium di ngadang perkhan ba lesi ka ni ka chapter kalakhang sini spo dom sian don shu ba bawan ban tru lene ban penbit pa ba hakini kindet snging la sngo ko khupor ka basai ka batikna du ba bam num don kam shu ka public hearing ha bai dei ban ti yo uranium nak nek snong nak nek thang jong phi kan kham lesi ban yo ya ka jakati la dengi approach ka yeng jong mi spilti lene ki traishno ki bede ne ka than namar baka sarkar india kala sya banti klem kata public hearing ka but thmai ki lalap manta ki he spa na sor shilong ni tu ipi ka jaka hang te harum ka ba ka dor shnong seni ki ong khatsan lene shi 4000 labyang banyasio kidon ki spa na sor shilong manta ki lawan thit jaka seni amdan maushun seni amdan doyong hang ni kilawan thit hagador ka ba arpnyo lene atu pralak ijakai baret ka bamut kumnu kata ka bamut kini ki hespa kin thit lingkhot ki jaka jungpi bad kinalong try kin song shim ko sarkar bi jongi ai ngi kane ka dor shilak square foot lene arlak square foot kane ka jaka ngin ai sobai pi ti ka bamon namar bam don shu mdon kam shu ya ka jinge parta ban persya malakhange kata ngayang ni ka masim basokya ban kerpat iki parari bat kayeng jong mi spilti sashisin ni nada bat ni nya dairu shirtai kan ka jaka ngilai isamla bakran khamat kila kran ya ka jing jot ka jing pra ka jing pang ka jing kanrei jo ka jing pang ka balong ka khlam ka papen khro tangi ka wei ka yeng rei ka jat bediu jingi ka pasitro kan pen cross non ya kajak berdil barok kowe katma ka badang sian hangte po Middle East pin i hang to bad po kini Gulf area kiba kia khun dei shu kom kapor handai woi shupai kia siat lane kia tur marmet katma manta ka dei binasun hang tu po ka amendment jong kane ka ak la kran shai namanta ka jingdon kam banya dai gari India defense and security reason don kam banti dai nak ta kadau ngile objective ru bakila don katu ka ningut kilang yong ki belong kinong mi khmat paj ba menshwa kila sedang banyer setai surum pan penso thu ye ki paj ba jong kane ka than
lát na kene kesnong ban ong ai no ka jaka jupi yau ni li no ka jaka jupi ya kani kanang ba jing thmu ka ba selendat kan urlong no sian ya ka yeng jong pi tolong ku nuksa ngidang keren kendet sngi menchua spang hangte ponok stein sepang kimati sepang kajinge khun jong ka wei ka riu kan thai ile osngau ka riu kan thai hakistri jong utrot sing ka phanong lat hakajuk jongi ngasong sorong ban ong bangalai kendo markman ngalai yo banyu kublekti banya keren bat kene ka modern heroine lane kanong elam kanong yada jong kani kri ka bi ka jongi kata imi age pilti ai ba kani ka khubor ngalapet mantan ka jing tho jong ki su ku bang hordet hordang hari la jong yo uranium ngim sha pan khlong na kermen ba kumbangi hakapor ka jongi ngila ai yaka benta yaka weipat ka leadership ka bala shim ti do basam bakilai khon uranium kalawan sa ka leadership hadin ka weipat bat kani ka kunun ka bathamai ka ba barok si mamba pia don lang hang ni nga kentu baka mensim ka ba shithem jong ka ki isu persya ka jing ti yo ni uranium wat ai baka nyap lanuru na ngej scam ru in dua yo boleh numu nong thau shimat bat kum kari bun down carry kan ka jaka ban lat na ka terut kesma bangin lat na ka aka ka basnil bangin lat na ka klam ka ban bamdo ka ban bampong ya ka jaj ban rio baka kubor sya kitu ki batmu tang na mata ki plia pisa ka baki perkat ki pateng ka jong ki banwan ban dedo ya kari nginem sya dalele ruyang ini yang yada mangi la kalong menta lahapan jauh ke sep ke senam banyakun ngila ban datang kendin la da sorkar india kawan le da kabor ngitip bengin rem ngitip tikena bengin rem bat ngin rem da kejeng dan buram piwan spaungut yelam lang spaungut piwan syaja te sis arspa ngin alam lang hanrei ngim kwa ban ya da kata kelenti ke banyakun ikwa ban keren da kapasai ba wat tenru syu ikene kam bat kani ru long ka kubor yakinong mi khmat ki badang don mantang te apo assembly hanreu pongot bat lai pusau la makala ki jongi bakin kala thia kala dem makala don kalenti ka papli menta bakin rai rang ba pundu judge non ya kane ka jing khmu kaban ti yo nu uranium nak ne ka than dak pa phionra ki kinjaan ki ba hak kanja jong ka resolution hangte po assembly shen mat shaprang klur kari Muslim ki issue Muslim kari kasi hapok ka bri new trap ublen kurku langingi khublei shibun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.